Kumshi benta ha ka jing Rakhe ya ka International Yoga Day ka bakhatway ka sarkar jilla kala penong ya ka jingle yoga ha Saint Saviour's Higher Secondary School tura halor ka phangpadeng yoga for one earth one health ha ka ni ka sngi layo I ya ka jing shim benta jong ki shispa arpongot ki samla puli ka senior physiotherapist ka Sujata Das kala yalam ya ka ni ka jingle yoga da ka bapen pau ya ka benta jong ka yoga ha ka ba penduna ya ki jing khuslai bat ka jing im ka bapat pakia ya kani ka jingle yoga lapen kenria no namar ka jingkhang school ha kisni kut tayo kat bahari boy district ka district yoga sana sports association haring kat ka jinge trailang bat ka boy college kila penong ya kani ka jing Rakhe da ka jinge lumlang jong shibun ngut kinong ishim benta ka adc jong ka boy ka ayushi pradhan kala kren halor ka yoga kum ka rukom ai jing ko jingkhya ka bapura da ka bakentu ya ki brio ban it tang arpo minute ha ka shisngi na ka benta ka jing mentoi ba shi jing em Kutno ka West Khasi Hills district level subroto